Kasunjuk kisang balang kajala ki badan hapok kalama joka Confederation of Meghalaya Social Organizations hakasi ba arjo kata yau kila sedang ye kejingi ki ke bajai-jai hang ni hanong ba shalong ban penbor ke sarkar pedeng bahkan penteri kamno ya ke inline permit ha kajala batru ban peni ya kadak ke jing persya ke bajur ya ke jing penteri kam jong ka Citizenship Amendment Act. Kini ki kenhuan sang balang kila penong ya kini jengi ki ke bajai-jai dah ke basong kelan mengor haduk san sengi kenti ha ki kerpong jong ke State Central Library Shillong. Bat ha kini kisngi la yoi babun ngut kinong yalam jeng sang balang kila wan bani shimenta rengkat ki bana ba ki plakat ki badani ki jing tho ki bapen pau ki jing persyak bajur ya ke Citizenship Amendment Act. Bat ke badawa ban penteri kamno ya ke inline permit bo ke jela. Ya kini jing song kelan mengor kabla sedang nadu kasihat majai la penlong tang ha kapor jan miet nadu kapor ar baje no paisni hadu san baje bat ka lakut no ha si jan jokani kata yo ki nong yalam jong kani kesunjuk kila pentip bahadin jong kani jing ki ke baje jai ka sunjuk kan sepen bena su iki program jing ki ban sawan kat kum ke jing ong ke jong ki ka komso menta kadang sedang suara ke jing ki ke bajai jai bat lada ka sarkar pedeng kam sim kiai ke jing dawa ka sunjuk kan sa sim ya karai ban penlong no de ke jing ki ke bajur kila pen pauru ya ke jing benyau ban yoi ba ka sarkar pedeng kam sim la sutnyo setia ya ka resolution bala menjur da ka yin robat ko an ke jela ka bede ke jing petri kam ya ka inline permit ha ka jela ki ong ba kani jing bam sutnyo kala pau na ka jing yai bu teng jong menteri korbari jong kari India u Amit Shah u bala bu teng nengkong ban saya kendu hadin ke Christmas bat senam thamai henrei poi sang Republic Day bat mentapat sa syaka election hadali ki nong yalam jong ka komso kila dawa ba u menteri rambak ka jela ula dei ban yalam no iki hendriu pongut ki MLA sadali ban dawa ILP kumba ula le kapor ba ula let ban persya ya ka Citizenship Amendment Bill House nam arjar khat pra kalalong kum bakhin kam ka ya sarkar jala ka jongi habangi i ka por bagi pass ka resolution shwa begin pass untuk por u Amit Shah the Union Home Minister on wan hadin ka Christmas baka New Year naladle kata naladle session on wan hadin ka Republic Day mentabung ab hadu mendadap ke election hadalhi bukum tater kini ditang kijing aida ke jong ka sarkar kami bagi peniru ka jing telot jong ka sarkar jela ka jongi nomor beli haba hipet ya ka kia song Manipur ka letang sisen hadalhi let pani ILP next day layo ka ILP kani ka ngingi kwa ban kentur yo chief minister jong ka jela budai ban yang ban long senrang sisa ban yadai ka jela ka jongi kumula yang hakpor ka baningkong ban yakhi ban persya ka CAA ya ka CAB atau kapor menta CAA ni kwa bu menteri rang ba jong isi sisen pat undiang rengkat ke konhun menteri bat kumangi laong hegni gisngi bang ni kwa rom dei tang ba fipa se resolution apo yang dorba ni kwa babaro nripungut ki ameli jong kacala ka jong ikin let sedali bat kin pan pawi ka jong kwa jong pat ba jong kacala bat lada ka sarkari kadang yai kuman kadang sengap jarjar ngimban sepat bangin syong bang ki meeting ki jongi bat ngin sesem pat dekiwe pat kirai ki bangin sem deki ki bakam tenge ki jingi ki ke sakawai pat nakalyang jongi hi ngidawa baik bahapo megalya hi ngidan kam ya ka ILP khnang bangin yo ki jingi da na menta kari bat ka jaj bendiu jongi